dum nga ing marway kijing mut kikia hinre nga dang ay tray kibriu ki kran ki ongan rem hinre nga tiba ublay ino hinre uyay kershan pilong kum kajing shay ha kajing dum pi ay min siam habang ngala jot paid ba kajing gim ka kela hinre pidang don ka kermen kami biang namar pidang don ngala sak hibong kijing yale kijin ge ki wan hinre ngam shong thai ki para lok ki cha ki kular ki pra hinre pidang ing hasan da jong nga rem bun sin hinre ngam dujing kermen nga shanyi upay ba hinre nga dangit syak prang kajing job kam wan ha kamit shimit kawan hadin ki umat bajing yale ba juat ngangit ha kabor jong kajing yit nangit ba kamin siam kam day ban syah pen pra haba pidon kajing gim ka kila thumai kajing kermang kanang kraw man kasni kermen haba pidon na sembyangnya kalinti jong wala da kapir thai kapir sya pilong kabor ba pinginya nga kermen haba pidon kajing dum ka kila jing shay ngangit bala shay kan ba na mar pidang don bad nga kajim kalong jing yakun nga jubab nga lalong unong yale mun shwa kajing panghado nut kang pensangge kapelong iya nga ban kam klay kampin kila kajing gesha jing hikay kajing bemla sha jing yale paid ba im don bala ban pendungin siam nya nga lada pidang don hasenda kajing kermen kam datang kakian kadai kajing yedling baki jingge nga iyeng na benta kalawe bad pilong kadaw bangam keladian wala da slapat layar kijur ngati pangin light lang wala da kilinti ki jenja chulong kadawang kami nga athaw yakane nakadoh nud imday tang kabit nakasur kadai kajing yathu hana jong kajing gim bakajing kermen kam juduh ki umat ki hap henre ngam lehrain ki penibang adang don kamen siem nga nang minaman kajing hap bad nga nang kam klain man kasien pipengkin mau yang abangit biang banem sange wat lada kijingge kibun kajingye kadang jengai henre kajing kermen kalong jing alam kermen haba pidon na sembyangnya kajingge wat lada kapir thai ka